Shisien pat ka miet ba suk kmen ïa phi baroh ki khun ki briew Hynñiewtrep, kiba kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga Bah Diengdoh Tdong bad kiba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bah Diengdoh Tdong. Te shuwa ba ngan ka jingpule mynta ka miet ka dei na ka Esther. Nga te nga kren beit da ka ktien la jong, ki ong ka Esther. Te mynta namar balei hangne ka thoh ka Esther, te nga thoh ka Esther, nga ong ka Esther. Te mynta ka jingpule na ka Esther mo, na ka kitab Esther, na ka lynnong kaba nyngkong, ka bynta kaba ar, ka jingïoh burom ka Esther. Te mynta shuwa ba ngan pule kane ka kitab, nga shu kwah ban pashat jingmut ïa phi baroh ki khun ki briew Hynñiewtrep mo, kiba la long Khristan bad kiba ym pat long Khristan. Te namar ba bun hi kiba la long Khristan ki ong ne ki Jentil. Kiei ki Jentil? Namar ba la ki Muslim ruh kim ngeit ba u Jisu u dei u khun jong U Blei, ki ong ba u dei u nongïathuhlypa. Lada ki Hindu ruh kim ngeit ba u dei u khun jong U Blei, ki ong ba u dei u nongïathuhlypa. Te balei tang ki phareng ki ong ba u Jisu u dei u khun jong U Blei? Te ka mut ma nga ma phi ngim dei ki khun jong U Blei. Te lada ki ong haduh katta katta, ki phareng ki ïeit haduh katta katta bad ki burom haduh katta katta ïa u Jisu, te ka mut mano ba pynïap ïa u? Ki Jentil, kiei kita ki Jentil? Phi hap ban sngewthuh bha. Te lada phi shu sngew tang haba phi pule ka gospel ka la biang, te balei ka jutang barim phim lah ban pule? Balei ba ki balang Khristan kim lah ban hikai bad ban pule ïa kata ka jutang barim? Balei ba kim lah ban pynshai? Balei kim lah ban pynsngewthuh? Ki Jentil ki dei kito hi kiba pynïap ïa u Jisu, ynda ki la dep pynïap ki sa mane ïa u. Kito ki dei ki Jentil. Sngewthuh. Ki Jentil ki dei kita hi kiba pynïap ïa u Jisu namar ba u kren ïa ka jingshisha, u pyni ïa ka jingshisha bad u lam lynti sha ka jingshisha bad u kwah hi ruh ban pyntreikam ïa ka aiñ jong U Blei U Kpa uba ha bneng. Dei na kata ka daw ba ki buh shun buh sniew ïa u, namar ba ki wit ïa u ba u kren ïa ka jingshisha, ba ki sngewtieng ba kin sa duh nong bad kin sa duh burom duh nam. Dei na kata ka daw ki pynïap noh ïa u. Ki lyngdoh, ki Pharisi, ki Sadusi, ki dei kita hi kiba pynïap ïa u Jisu. Ynda ki la dep pynïap, ki sa mane ïa u. Kita kein ki dei ki Jentil. Sngewthuh. Khnang ba phin ïa shai, khnang ba phin dup ïa sngewthuh. Hynrei ha ka Baibl khlem hikai re kano kano ka balang. Ki Jentil ki don, kiba don ha la ka jong jong jingngeit. Namar ngi mane U Blei ha la ka mynsiem, ha la ka dohnud la jong. Ym kato ka jingpyni rong shabar. Long lehnohei. Na ka bynta jong phi ki khun ki briew Hynñiewtrep baroh, nga kwah ban weng bad ban law ïa kine ki saiteh saikhum ba la shah ïalam bakla dano re dano. Nga lah ban kynnoh direct ba u dei u phareng hi uba pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ba bun ki ong ba ani ba u phareng u la wanrah ïa ka ktien. Em, u khlem wanrah ïa ka ktien. Tang u dak thoh u wanrah. Ynda u la dep pynjot, u la dep lute ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki jingdon jingem baroh khoit, ki mar poh khyndew na ka briew Hynñiewtrep. Hadien u wan lute sa i bor jingmut jingpyrkhat. Ba dei na kata ka daw, balei ka jingthoh ka Baibl kaba nga ju pule ba ngam lah ban ïeh ka Baibl. Namar nga pule, nga sngewthuh, nga pyrkhat, nga puson. Ym dei ba nga pule ïa ka Baibl ban hok. Namar ha pyrthei ym don ba hok. Te balei ba ki Khristan ki sngew ba ïa lade thik kumba ki la poi bneng, sngew thik kumba ki la hok, sngew thik ki bishar ïano ïano. Hangne phin sa sngewthuh ba ka jingleh ka jingkam jong ngi ka bakla, namar ngi ngim dei ki briew ba kohnguh aiñ. Ngi dei ki briew be-aiñ. Ngi dei ki briew be-aiñ. Te lada ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ki la leh bakla, balei ngi ngim treh, balei ba ngi ngin bud ïa kata? Ngi dei ban kylla em? Ngi dei ban sngewthuh em? Ngi dei ban pyrkhat em? Lada haduh katne ngi la jot la pra, to lada ki longshuwa manshuwa jong ngi ki dei kiba lui lui, ki dei kiba shida, kim shym la pyrkhat hi ruh na ka bynta ka jingsniew, hynrei da ka jingshah ïalam bakla ha ki bor jong kiwei kiwei pat, da kaba pynbor lane leh bor ne da kaba pynkohnguh jubor, ka mut ki hap ban kohnguh bad bapli, namar ba ki nang duna ha ka bor jingshemphang lane ha ka bor jingstad. Te suki suki ka kylla aiñ, kata ka bor be-aiñ. Te dei na kata ka daw ba mynta ynda phi la pule, ngan pule na kane ka jingïoh burom ka Esther mo. Ka Esther, E S T H E R. Mo. THAR. Namar nga pule da ka ktien la jong. Te nga kynnoh ruh ka ktien la jong. Te namar balei ba nga hap ban pynshai kine mo. Ba ha kane ka jaitbynriew jong ngi, ka jait ka dei sha ka kynthei. Te mynta lada ka nam ka burom, lada kata ka dustur ka hikai, dei ban don ki jingthoh, dei ban lah ban pynshisha. Ka aiñ kaba kumno phi ïa pynïaid, bad ka aiñ kaba kumno phi ïa leh ïa kam. Lada phi ong khlem jingthoh, tang na ka rmiang shyntur, kata ym don jingmynjur da lei lei ruh. Ym lah hi ruh ban pdiang ka aiñ. Kaei ka aiñ? Lada ngi baroh hangne, hangne ngi im. Lada ngi ngi ong ba ngim dei ki nong India, mano ba kloi ban ong ba ngi ngim dei ki nong India? Bad lada ngi ngi dei kino kino ki jaitbynriew, mano ba lah ban pynshisha? Haba lada ong ngi ngi dei ki Israel, em ngim dei. Lada ong ba ngi ngi dei ki Jentil, em ngim dei. Te ngi dei kiei? Hangne keiñ phi sa sah ka umdum, phi baroh khoit ki briew ki bym shim la ngam jylliew, lane ki bym tip, lane ki bym pule, lane ki bym ïoh ban bat ïa ka Baibl, lane ban pule ïa ka Baibl, ban ngam jylliew ïa ka Baibl. Bun sien phi shah ïalam bakla. Namar don tang uwei u nongïathuhkhana hap mynjur ïa kata kaba u ong. Te ngi peit ha ki meeting, ha ki jingïalang, ha ki public meeting lane ha kita ki jingïalang jong ki politician ïa baroh khoit. U paidbah hi barabor jong ka Bri Hynñiewtrep u shu long tang nongrah kti bad nongthap kti. Ym ju ïoh lad ban kren. Te kumno ngi lah ban ong ïa ka dorbar kumba la pynlong ka dorbar na hadien jong ka dorbar bah ka Bri Hynñiewtrep mo, la pynlong sa ka dorbar da ka District Council ka pynlong dorbar. Nga leit ha khmat jong ka stage. Ha khmat jong kato ka jaka ba ki kren, nga kwah ban kylli, ong ka don em kaba phi ong ne em ïa kane ka dorbar? Wan u Bah James, u jong u, wan u Bah Banteidor mo. Ha kata ka por u wan, nga buh jingkylli ïa u, nga ong, don em ba ngi ki paidbah ruh ngi lah ban kren? U ong em, kam don ba kum kata. Te balei phi khot ïa kane ka dorbar? U ong to to ngin sa ïakren shibit mo, ngin sa ailad shibit, hynrei khlem ailad ïa kata ka jaka. Namar ba lada ki ong ka dorbar, man la uwei pa uwei u khlieh rangbah u don ka hok ban kren. Te hynrei ha kane ka jaka ka mut kin kren tang kito ki kynrem kin lyndan. Ha, ki kynrem kin lyndan, kin pyni shadem, pyni khmat, pyni khmut, pyni kpoh. Dei na kata ka daw phi ki khun ka Bri Hynñiewtrep, phi la bieit ïa ka rymphong jong kito ki nongpyni rymphong pyni rong. Hynrei dei na kata ka daw ba ngi sah dum sah kale haduh mynta mynne. Namar balei? Nga ngan ong ïa phi, ngi ngi nang pyrkhat ba ki ki dei ki briew babha. Phewse kim, ngi ngim tip de ba ki ki long da khongpong ïa ka jingpyrkhat jong ngi. Te kaei ka jingleh ka jingkam hangne? La don bynta lang naduh ki kynhun balang. Ngan ong ïa phi, kynhun seng bhalang, ki party bapher bapher, wat ki rangbah shnong ruh ki don bynta lang. Te dei na kata ka daw mo ki don ki jaka jaka ba ki rangbah shnong ruh ki don bynta lang sop sop. Hynrei u paidbah ba bun balang, u paidkar, u long tang u ñiut maw ñiut die. Sngew sep ei, sngew leh noh ei. Ha por ba ki donkam, ki pyntur da ki paidbah paidkar. Hynrei ngan ong ïa phi da kynmaw ba kane ka dei ka synshar paidbah. Da kynmaw ba kane ka dei ka synshar paidbah. Man la uwei pa uwei u briew, namar kam don shuh ka synshar syiem, kam don shuh ka synshar hima, kam don shuh kaei kaei kaba phi ïa pyrkhat. Namar ba ha u briew uba im da ka aiñ, kin ym lah ban leh ei ei. Hynrei phi kiba nang bieit bad ba bud tyneng ïa kito ki nongïalam bakla, phin shu sah beit ha ka umdum khlem jingshai. Hynrei nga mynta ngan ong ïa phi, nga kren ïa kiei kiei baroh khoit ba phin ïa shai, ba phin ïa sngewthuh, ba phin ïa pyrkhat. Hynrei phi ïa beiñ pynban ïa nga. Hato lada phi ïa beiñ ïa nga, hato phi la lah ban khang ïa ka YouTube channel jong nga? Lada phi ïa beiñ ïa nga, ka mut hato nga la duh mynsiem? Nga don tang marwei, hynrei nga skhem ki nongkyrshan ki bun. Uba kyrshan na lyndet uba nga ngam lah ban ïohi ruh, hynrei u dei nongkyrshan jong nga, u dei para doh para snam jong nga. Namar balei nga kren ha ka ktien la jong, nga khlem kren ha ka ktien nongwei. Te dei na kata ka daw balei nga pule ïa ka Baibl. Ïa kane ka pule ïa ka Baibl ruh, kane kaba la kylla sha ka Khasi. Kata ka daw nga la sngewburom eh ïa u nongpynkylla ïa kane ka Baibl mo. Te Te u pynkylla sha ka ktien la jong. Hynrei balei lada la pynkylla sha ka ktien la jong ruh, balei pat ki briew jong ngi kim treh ban pule? Don ei ei ha lyndet mo, kaba shah ïalam bakla bad ba teh ba khum ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Te dei na kata ka daw ba mynta ka sngi ngan ong ïa phi halor kane, halor jong kane ka jingïoh burom ka Esther na ka kitab Esther mo, na ka lynnong ba nyngkong. Hangne ka dei kaba nyngkong hi, hynrei ka jinglamphrang, ka jinglamphrang thoh hangne ba ka dei ka lynnong kaba 11 bad kaba 12. Hynrei kane pat de ka jingïoh burom ka Esther ka mut ka dei ba na kaba nyngkong pat. Te dei na kata ka daw ba shuwa ba ngan pule kane, sa sngap, sa pyrkhat, sa puson ma phi ki bym don ïa kane ka Baibl bad kumjuh ïa kito ki Khristan mo, kiba ju pyrkhat ïa lade ba ki la kiew bneng. Te ngan ong ïa phi, phi ïakren ïa ka balang. Phi ïakren ïa ka balang na ka por sha ka por. Ïa ka balang, ban ïakren ïa ka balang te don ki kynthei ba ong kumne mo. Nga te ban klim ïa ka balang, ba ban klim ïa u briew. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, shiteng janor. Te ka mut ynda la ban la klim ïa u briew pat de phin ïashong bad no, ïashong bad phadar bad pastor. Ka jingbieit ka kynthei te ka kynthei. Ïa la u tnga la jong kan ong beit hangne, nga te ban klim ïa ka balang ne ba ban klim ïa u briew. Wa, khun ka shiteng janor. Dei na kata ka daw, nai shongshit balang than re, nai shongshit niam than re. Namar balei? Ym don nongpeit re ïa phi, ym don nongïada re ïa phi. Ynda phi la kut, phi la kit khunrei, ynda phi la ngat jynjar, phin shu sah ha la marwei. Dei na kata ka daw, nai sngew hok than re, ko kynthei. Ko kynthei, ïa phi ki khun kynthei baroh khoit ki khun ka briew Hynñiewtrep. Ngan ong ïa phi nai sngew hok than. Don bok ba la kha ïa phi ha kane ka jaka, na ka bynta ïa phi ki khun ka briew Hynñiewtrep ba la kha kane ka jaka. Namar ba ki shynrang kane ka jaka ki dei kiba bieit. Ki dei kiba bieit. La jynda la dei kiba stad, ba phin im kum hapoh ri dkhar, ïa phi ym don nongpeit shuh re mano mano. Shisien ba phim dei shuh kaba sotti na la, ym don hi ruh mano mano ba sumar ïa phi. Hynrei hangne wat ïa ka lali lakat ruh ki nang don hi kiba khur. Ki nang don hi kiba khur. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi dei ban ong long ba la kyrkhu ka kyrteng jong U Blei. Namar ba la kha ïa phi ha kane ka jaka. Namar ba ki shynrang kane ka jaka ki dei ba ïeit ïa la ka doh snam la jong, ïa la ka kur ka jait la jong. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba mynta ïa kaei kaba la jia bad ïa kaei ka jingleh jingkam, sa sngap na kane ka kitab ba ngan pule mynta ka sngi, ba kaei ka jingleh ka jingkam bad kaei kaba phi phin sngap ba ngan pule, te ngan pule noh mynta khnang ba phin dup ïa sngewthuh. Ka jingkhawai u Ahasuerus. Ha ki sngi jong u Ahasuerus, uto u Ahasuerus uba synshar naduh ri India shaduh ri Ethiopia halor 127 tylli ki jylla. Ha kito ki sngi mynba u la shong halor ka khet syiem jong u ha ka nongbah Susa, ka la jia ba ha ka snem ba lai jong ka jinglong syiem jong u, u la ai jingkhawai ïa ki bakhraw batri bad ki shakri jong u baroh, ïa ki rangbah shipai bad ïa ki rangbah shipai jong ka Persia bad ka Media, bad ïa ki riewdonburom bad ki lat jong ki jylla. Kumta u la pyni ïa ki spah bad ka burom syiem jong u, ïa ka jingphuh jingphieng bad ka jingkhraw ka hima ba jong u. Ki jingleh sngewbha ki la neh bun bun sngi, jin 180 sngi. Ynda u la dep, la dep kine ki sngi, u syiem u la ai jingkhawai sa ïa ki paidbah baroh kiba don ha ka nongbah Susa, bad rit bad khraw. Hynñiew sngi ha ka phyllaw kaba ha kper jong ka ïing u syiem, la don ki pyrda jaiñ kynphad kiba lieh, bad ki jaiñ wah rong jungum ba la pynsnoh da ki sai linen bani bad ki sai syngiang, na ki sati rupa ha ki paia maw pleit. La don ruh ki jingthiah kiba da ka ksiar bad ka rupa ha ka madan ba siang pyndait da ki mawleiñ, ki maw pleit, ki maw ïit bad ki maw kordor. La thieh ïa ki jingdih ha ki luta ksiar kiba bun jait bad ïa ka waiñ u syiem la ai pahuh katkum ka jingkylluid mynsiem u syiem. Ka jingïadih ka la long katkum ka aiñ, ym pynbor ïano ïano, namar u syiem u la ai hukum ha ki rangbah pynïaid kam jong ka ïing syiem ban leh katba kwah uno uno u briew. La pynkheiñ ka mahadei ïa ka Basti. Ka syiem Basti ruh ka la ai jingkhawai ïa ki kynthei ha ka ïing syiem u syiem Ahasuerus ha ka sngi kaba hynñiew, haba u syiem u la shongshit bha da ka waiñ, u la hukum ïa u Mehuman, u Bistha, u Harbona, u Bigtha, u Abatha, u Zethar bad u Karkas, ki eunuch jong u hynñiew ngut kiba ap ïa u syiem Ahasuerus, ki shakri khet, ban wan ïalam ha khmat u syiem ïa ka syiem Basti ka ban phong la ka pansngiat syiem, khnang ba ki paid bynriew bad ki bakhraw batri kin dup ïohi ïa ka jingbhabriew jong ka, namar ka long kaba itynnad ban peit. Hynrei ka syiem Basti kam treh ban kohnguh ïa ka hukum ba u syiem u la phah lyngba ki eunuch. Mar kumta u syiem u la bitar lep bad ka jingingkhong jong u ka la klang kum ka ding. Hangta u syiem u la wad buit na ki riewstad kiba tip ïa ki por, namar kane ka ju long ka dustur u syiem ha ka jingïadei bad ki briew kiba stad ha ka aiñ bad ki kam bishar khadar. Kita ki briew kiba mar syndah eh bad u ki la long u Karshena, u Shethar, u Adamatha, u Trashish, u Meres, u Mersena bad u Memukan. Hynñiew ngut ki bakhraw batri jong ka ri Persia bad ri Media, kiba ju ïakynduh ïa u syiem artat, kiba ha khlieh duh ha ka hima. U la kylli katkum ka aiñ, dei ban leh kumno ïa ka syiem Basti ba kam treh kohnguh ïa ka hukum u syiem Ahasuerus ba rah ki eunuch. Te u Memukan u la ong ha khmat u syiem bad ki bakhraw batri, ka syiem ka la leh bym dei, ym tang ïa u syiem, hynrei wat ïa ki bakhraw batri bad ïa ki khun ki hajar kiba ha ki jylla baroh jong u syiem Ahasuerus. Ïa kane ka jingleh ka mahadei baroh ki kynthei kin sa tip, kumta kin sa ñiewbeiñ ïa la ki tnga. Namar kin ong, u syiem Ahasuerus u la hukum ïa ka syiem Basti ba kan wan ha khmat jong u bad kam shym la wan satia. Ha kane hi ka sngi ki kynthei bakhraw batri jong ka ri Persia bad ri Media, kiba ïohsngew ïa ka akor leh jong ka mahadei, kin sa ong kumjuh ïa ki rangbah baroh jong u syiem. Bad hangta yn sa jyllei ka jingïabeiñ bad ka jingïadom. Lada u syiem u sngewdei, ai un pynmih ka hukum syiem ïa ka ba yn da kyntiew ha ka jingthoh hapdeng ki aiñ jong ki Persia bad ki Mid, khnang ba yn ym pynkylla shuh ïa ka. Khnang ba yn ym pynkylla shuh ïa ka, ka Basti kam dei ban wan shuh ha khmat u syiem Ahasuerus. Ai ba u syiem un ai ïa ka kyrdan mahadei ha kawei pat kaba kham bha ban ïa ka. Kumta ynda pynbna ïa kane ka rai u syiem ha ka hima jong u baroh kawei, heh katba heh baroh ki kynthei kin sa ai burom ïa la ki tnga, la khraw la poh. Kane ka jingai buit ka la pynsngewbha ïa u syiem, bad ki bakhraw batri bad u syiem u la leh kumba la tyrwa u Memukan. U la phah shithi sha ki jylla syiem baroh, sha kawei pa kawei ka jylla, ha la ki dak thoh bad sha kawei pa kawei ka jaitbynriew, ha ka ktien jong ki, ban pynsngewthuh ba man la u rangbah u long kynrad ha la ïing la sem. Kane ka jutang jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep, lada dei kynthei ne shynrang, mynta ïa kane ka jingpule, halor jong kane ka jingpule, kane ka dei ka aiñ. Hynrei phim shym la sngewthuh ba kito ki nonghikai jong phi ha ki balang jong phi kim shym la hikai ïa ka aiñ, kim ong hi ruh ba kane ka dei ka aiñ, ba ka Baibl ka dei ka aiñ na ka bynta jong ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ki hikai ïa ngi ban pynkylla jalebi ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ban set up da ka jingdum ïa ka bor jingmut jingpyrkhat jong ngi. Phi sngewthuh ba man la kawei pa kawei ka kitab bad la thoh ïa kata, hynrei ha ka jylla jong ngi ka shong ka kynthei hangne ha jabieng jong ngi. Dei na kata ka daw ba wat ju kwah jingïatylli ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad kito ki heh saipan, ki heh kpoh, ki heh snier, ki heh khmat, ki heh khmut, ki heh reng mo, kito ki pyrkhat na ka bynta ka pla lajong bad na ka bynta ka ïing ka sem lajong. Wat ju pyrkhat ba kito kin pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Da sngewthuh bha ïa kata. Te dei na kata ka daw ba kim shym la tip hi ruh kaei ka aiñ. Bad kim shym la sngewthuh hi ruh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Kin thaw aiñ aïu ma ki? Namar ka aiñ ka la dep don lypa. Hynrei kim shym la pyntreikam bad kim shym la treh hi ruh ban bud ka aiñ, namar ki tieng ba ïoh ki duh myntoi, ki tieng ba ïoh ki duh burom, ki tieng ba ïoh ki duh ïa kata kyrdan nongïalam. Shano kin don jingkitkhlieh ma ki? Kaei kaba phi la dep ïohi? Baroh khoit hi ka long ba phim ïanud ban ïakren. Hynrei ngan kren ma nga mynta. Ba dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ha la ïing la sem, phi kum ka tnga, wat ju ap ba un da ong u tnga. Hynrei lada phi sngewthuh ba nga hikai ka jingshisha, to leh ïa kata. Namar balei ngan ong ïa phi ba phi ki kynthei borabor, to klet ïa ka jingsarong lada phi kwah ïa ka hima jong U Blei. Lada phi kwah shisha ïa ka hima jong U Blei, to klet ïa ka jingsarong. To pynhapoh ïa lade ha la u tnga, katba ong u tnga to kohnguh. Hynrei to aiti ïa ka kur ka jait jong phi ha u tnga jong phi, namar ym don nongïada na ka bynta jong phi, lait u tnga jong phi. Hynrei lada phi pynshim jingkitkhlieh ha la u tnga lajong, phin lait hi ruh na ka jingjynjar baroh. Hynrei lada u tnga jong phi um don jingkitkhlieh, un don jingkitkhlieh kumno hi ruh, haba kaei kaei ruh um don na lade. Haba um don, ka pynlong ïa u hi ruh ba un long shiteng khlieh. Te dei na kata ka daw, ïa kaei kaei baroh kaba nga kren, ngan ong kam dei ka jinglah jong nga, ka dei ka jinglah jong U Blei. Hynrei lada phi sngewthuh, to pdiang ha lade hi, lada phim sngewthuh ruh, kata ka mon jong phi, ngam lah ban pynbor ïano ïano. Hynrei kaei kaba phi kwah ba ngan pyni kham bniah shuh shuh bad kham bha shuh shuh, wat ïakynduh markhmat. Wat ïakynduh markhmat, nga pdiang sngewbha ïa phi. Hynrei ngan ym lah hi ruh ban ïakren da ka phone, namar balei, kiei kiei baroh khoit ngan ong ïa phi ba ka saiteh saikhum ha ki bor jingdum ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, dei ki nongïalam jong ngi hi ba ki tap eit miaw ïa kiei kiei baroh khoit ki jingshisha. Bad dei hangne hi ba u lyoh ba dum u wan kah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad u saiteh saikhum jong ka bor jong ka jingdum, ka bor jong bymman, ka la dep teh ha kane ka jylla. Dei na kata ka daw, katba kren kiba heh ba haiñ, ki ruh don spah, ruh don, ki ong ruh don burom, don akor mo. Wat la da u tuh u thiem, wat la da u thok u shukor, hynrei la tap eit miaw kita baroh. Hynrei balei ba phim ju nud ban kren ïa kata? Te dei na kata ka daw ba la set up ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, la set up ïa ka shyntur jong phi, ïa u thylliej jong phi. Mynta lei lei ka mut ki la pynmih sa da kawei ka aiñ ba da ka mask don. Hynrei kin ym lah ban pynkbum ïa ka shyntur jong u Bah Deng. U Bah Deng um ju da mask, um kwah hi ruh ban da mask. Dei na kata ka daw ngan kren beit ïa ka jingshisha. Namar kiei kiei baroh khoit lada phi nang pyrkhat ba kine ki briew hi kin nang don ha ka bor lane kin nang ïoh bor biang sa shisien. Tang kata hangne nga bad phi ngi la long thik kum ki phlang ki kynbat, ngi la long thik kum ki mrad ki mreng. Tang kata hi. Te dei na kata ka daw ba kat la kat ïai hi ngi hap ïasaid ïathew ha khmat jong U Blei Trai Kynrad, namar kam dei ka pap ka jong ngi. Ka dei ka jingleh ka jong ki. Ngi hap ïasaid ïa lade shimet shimet ban lait na ka pap ka sang. To leh ïa kaei kaei kaba katkum ka hukum ka jong U Blei. Namar ïa kiei kiei ki jingleh ki jingkam baroh, kane ka long beit halor jong ka aiñ. Wat u syiem u hap wat buit na kita ki stad aiñ. Te trai sa ma nga ma phi, ngi ngin kren na lade ba ngi ngi biang. Kaei kaba phi tip bad pynlong hangne, kat kata ka nam ka burom kaba ki la ïoh ha ki juk mynshuwa, namar ba ki ïaid katkum ka lynti kaba dei. Te ka mut sa ma nga ma phi mynta, hato ngi leh ïa kaba dei? Dei na kata ka daw balei ba nga kren ïa kane. Ka Baibl ka long ban hikai na ka bynta ka jingbha. Ka Baibl ka long ban hikai na ka bynta ka jingshisha. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin lait na ka jingshah ïalam bakla ha ki bor jong ka jingdum. Ki briew ki wan ha hikai hangne ki hikai ka jingdum, ngan ong ïa phi. Ki khlem hikai ka jingshai. Ym don jingshai ei ei ha kane ka jaka. Hynrei ngam lah ban kynnoh pat de ba ki balang Khristan baroh khoit ki sniew. Sngewthuh. Hynrei ka jingsniew jong ki balang Khristan hangne ka long nalor ba ki bat ïa ka Baibl, hynrei kim shym la hikai ïa kaba dei katkum ka aiñ. Namar ba ha ka jingshisha shisien ba la long Khristan, ki dei ban kohnguh ïa ka aiñ bad ki dei ban leh katkum ka aiñ. Bad ka jait kam dei sha ka kynthei, ka dei sha u tnga, sha u shynrang, sha u rangbah. Namar ba dei na kata ka daw ba nga beiñ nga khoh ïa ka jingleh ka jingkam hangne. Kata ka daw lada phi mynta phi long Khristan, kane wat ju dawa ïa ka bneng, phin ym ïoh da lei lei. Phin ym ïoh da lei lei. Bad phin ym ïoh jingsuk hi ruh ha ka jylla, phin ym ïoh jingsuk hi ruh ha ïing ki sem, ha ki ïing ki sem. Namar nga tip ba wat ïa lade ruh nga sngewthuh mynta nga babe. Nga babe ïa lade. Hynrei don ki briew kiba kylli ïa kata mo, ba phi ai jait jong i mei ne jait jong i pa. Nga ong da dei ba kha shuwa ïa nga, ndei kan jin da la bha. Hynrei ba kha shuwa ïa ki, ngam lah ban jubab ïa kata. Ba dei na kata ka daw ba lada phi sngewthuh, lada phi sngew ïahap, lada phi sngewthuh jingmut, te pyrkhat bad leh na lade hi. Wat shah mano mano ban kyntu. Shim ïa ka Baibl kaba phi don ha ïing ha sem. Pule ïa kaei kaba nga pyni. Ym dei ba phi phin shu mynjur tang ki jingkren jong nga. Hynrei pule da lade hi ha lada phi don. Bad lada kito ki bym don, lada phi don kata ka jingktik mynsiem lane kata ka jingsngew ïahap ïa ka jingkren ka jong nga, te sa wan ïakynduh markhmat ruh ym lei lei. Te na ka bynta kane ka jingpule bad na kiei kiei kiba nga pynshai jingmut ïa phi. Namar ngam kwah ba ngi ngin long mraw ha la ka jong ka ri. Ka mut namar balei ha la ka jong ka ri, ka mut kam kynthup re tang kane ka ri, ka kynthup ïa ka ri baroh kawei. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, balei ngi ïa buh shun, balei ngi ïa bishni, balei ngi ïa pihuiñ, balei ba ngim lah ban sdang na lade, balei ba ka lad ka lynti kam plie ïa ngi, namar la set up ïa ngi da ki jingshah pyntieng, da ki bor jong ki jingdum, da kiei kiei ki jingshah ïalam bakla suda. Te lada phi long ki nongbud jong u Bah Deng, lada phi kyrshan ïa u Bah Deng Dohtdong, ngan ong ïa phi, shisien ka sngi ki nongïalam bakla kane ka jylla kin sa jah rngai na kane ka jaka. Bad hangne un sa shong U Blei. Hangne un sa wan hi U Blei. Bad hangne kan sa paw ka jingshisha, hangne kan sa ïeng ka hok. Kumba ngi la shah ïalam bakla baroh shi katta. Ngan ong ïa phi ba man la kawei pa kawei ka longïing ïa kaba phi la ngat ha ka jingjynjar bad ha ka jingjot. Kum phi ki ri kynthei kiba la ju kit khunrei lane kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ha la ïing la sem, phi sngewthuh kham bha. Hynrei balei phim hikai pat ïa ki khun bad ïa ki khun ki kti la jong? Phin pyni nuksa ïa lade ba nga shah leh kumta kumta, balei phim ju ïathuh ïa kata, balei bad phim hikai ïa kata? Bad kane ka wan hiar ka pateng pakit. Suki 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 kata ka raibi kan ym lah ban duh jait ha kane ka jaka. Te lada phi sngewthuh na lade, lada phi dei ki riew kynthei ki riew sida ruh, ka mut kiba shah pynjot ha kita ki briew pat de kiba shim kabu ïa ka longrynïeng da kaba pynjot ïa ka longrynïeng jong phi bad da kaba pynmih kita ki symbai ba khlem bsa jong ki, ka mut khnang ba ngin lait na kita ki jingshah ïalam bakla baroh. Hynrei lada ngi nang ïamalen kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh, wat pyrkhat ïa ka pateng, namar ym don pateng ha kane ka jaka. Katba phi nang ai jait sha ka kynthei, phin ym lah hi ruh ban pyndonkam ïa ka pateng. Bad lada phi dawa hi ruh ban shong dorbar ha ka dorbar ruh, kane ka dustur kan ym pdiang da lei lei. Phin ym ïoh hi ruh ïa ka hok jong phi. Ka hok jong phi ka long ynda la poi sha thliew. Dei na kata ka daw balei ba nga pynsngewthuh, balei ba nga hap ban kren. Namar nga ïohi ba ka ktah shibun. Ngam lah ban peit ïa kiba ha ïing ha sem la jong, la dei ka para ar kmie, ka para lai kmie, lane ka hynmen ne ka para la jong, lane ki para Khasi, lane ki kur ki jait jong nga. Ngam lah ban peit ïa kane ka jingshah ïehkhunrei. Dei na kata ka daw ka pynsat ïa nga bad ka pynkthang ïa nga ba teng teng nga pyrkhat ha lade bad ha la ïing la sem kaba la kha i mei i pa ruh ngan kiar noh bad ngan jngai noh. Namar ba ngi long ngi mar lah da peit, ngi ka lut haba ïohsngew. Dei na kata ka daw nga nga thait ha kane ka jingim ba ngam lah ban peit ïa kiei kiei baroh. Lada ïa ki jingri jingdup nga lah ban ri ban sumar. Hato ïa ki briew ngin kyntait? Lada ïa ki mrad ki mreng ngi isynei, hato ïa ki briew ngam don jingisynei? Lada mynta haba nga ïohi ki khmat jong nga ba ngan peit ïa kiei kiei kiba ka mynsiem ka pait dohnud bad ka kthang, hato nga lah ban shah khlem kren? Phi baroh kiba peit bad kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, hateng hateng haba nga pyrkhat nga ong ngan ym kwah hi ruh ba ngan don bynta ha kane ka imlang sahlang. Hynrei kam pynhun pat ïa ka mynsiem jong nga bad nga hap hi ban kren. Wat shibun kiei kiei kiba ïa tyngkhuh ha ka jingim jong nga, hynrei ngam shym la ran dien. Bad ïa kine kiei kiei baroh nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la kha ïa nga ha kane ka jaka. Wat la nga jynjar, wat la nga shipa, wat la nga hap ban mad ïa kiei kiei, ba ngan peit ïa kiei kiei, ïa kaei kaba sniew ruh nga hap hun hi. Nga hap hun hi namar balei? Ba ka pynlong ïa nga kumta hi, kumba U Blei Trai Kynrad hi u la bynta. Nga hun nga kmen ïa kata. Te hynrei phi baroh kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, Bahdeng Dohtdong, haba phi sngew ïahap, haba phi sngewthuh, haba phi ïoh myntoi, sa like, share, subscribe, kata ka dei ka mon ba laitluid ka jong phi. Te ïa kito kiba pyrshah ruh, lada kim sngew ïahap, ka bha kaba nai peit. Namar balei? Nga tip ba phi long tang ki nongbishni. Te kam pher, hynrei lada phi kynthoh ma kane haba phi comment sangto, lada dei ka kyntien ba phi nang ban kren ban khana, ngan hap ban hikai. Te lada phi phim shah ban hikai, te phin peit ïa nga tang ban beiñ ban kynnoh, hato phin lah? Ynda ïakynduh markhmat ruh phin ym lah hi ruh ban jubab. Te dei na kata ka daw ba tang haba phi ïohi ka dur jong nga ruh phi la isih lypa, sa da ïakynduh markhmat phi nud ban peit. Phi nud ban kren. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh khoit, ngam shym la hikai, ngam shym la mih na ka bynta kito kiba don jingmyntoi lane bad kito ki bym don jingmyntoi. Hynrei nga mih ban kren bad ban hikai ïa ka jingshisha, jar uba sngew ïahap, jar uba pdiang, ka mon sngewbha ïano ïano. Uba pyrshah ruh ai un pyrshah, uba ïoh myntoi ai un ïoh myntoi, uba sngewthuh ai un sngewthuh, u bym sngewthuh un mat dep shato, kam ju lei lei. Hynrei ka mon ba laitluid jong u briew, lada phi kwah ban manbha, kata hi ka shong ha ka mon ka jong phi. Ym don uno uno u briew uba wan long briew sha pyrthei khlem ka bhah ka bynta jong U Blei Trai Kynrad. Kumba ka kmie, kumba u kpa, mo? U kpa ka kmie, ki ïoh ki khun ki kti. Na pdeng jong ki khun shibun, don ruh ki khun kohnguh sneng, don ruh ki khun saitlah. Kumta kam don jingpher ïa ngi u briew pyrthei. Te jar kiba im ha ka lynti kaba beit bad ban kren ïa ka jingshisha, kata te U Blei hi u sngewthuh ïa kita. Ym pat ïa kito ki riew kynriang. Namar ki riew kynriang hi barabor kin kut hi ha kato ka jingmut ba kynriang ka jong ki. Hynrei ïa u riew shida bad uba kren ïa ka jingshisha, ïa u ka don ka lad ka lynti. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ba kmen, to ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha ka jingleh ka jingkam jong nga jong phi, ha ka jingtrei jingktah jong ngi, ba man la ka sngi un ai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah, un ai ïa ngi ïa ka jingïeit, ka jingïatylli, ka jingïaburom iwei pa iwei. Katba ngi dang im hangne ha ka sla pyrthei, da kaba ngi sngap bad ngi pyrkhat bad ngi puson shaphang ka ktien ka jong U Blei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk ba kmen.